Kumshi benta ban budin ban pentri kambiang no iki skim baper haka district kibawan naka CNRD block lengba ka DRD department Ribhoi district menta ka sngi deputy commissioner ka Ribhoi district ikong RM kurba ila pelong ka jing kenduk lang ba gidukhot ka governing body jong ka DRD Ribhoi district kiba kentup iki officer jong ki department baper jong ka district ba kentup iki BDO jong barok South Liki CNRD block department BDO jong ka Umling block BDO jong ka Umsning block BDO jong ka Bhoirambong block BDO jong ka Jirang block bat ki wei pat ki officer badakan nega sngi lai don langru ki nong mikmat jong South League constituency ki ba kentup yu MLA ka nong po constituency ba Meral Bonds aim UMLA ka Mahoti constituency ba Dasakhet Lamare UMLA ka Umroi constituency ba George Lingdo ba UMLA ka Jirang constituency ba Sostenus Satun hakan nega jingelang layo banyakran ban sedang ban budin ban sedang pentrei no iki skim ki balapan sange borok shikata nakadaw ka jing lockdown jong ka jing walang shop ka klam COVID-19 ki skim ki ba kentup kum ka MGNREG skim nang ta ka PMAYG skim kabadai ka skim yang baduk bat shushu la penbait ru banalor ki baladon kerteng lupa hakane ka skim ka banadu usnam arajar khatpra bat khat khandai on penrung thamai biang pat iki kerteng jong kitu kilong yang ki baduk nangta la ekran ru ban budin habaide ba ka skim NRLM kabadai ka skim na gabenta jong ki self help group ba pero jong ka district nangta la ekran ru ban budin habaide ba ka skim NRLM kabadai ka skim na gabenta ki self help group bat ki wei pat ki convergence scheme ki bawan na ka CNRD block department ban pentrei pat lembaga DRD habede bat gani meeting di mai kendu mentak sini ani ko DRD meeting bon ki kam ki bede bat ka DRD ngila yo apanya discuss kam habede bat ki conversion bat ki PMAYG nata ki conversion bat ka fishery ki conversion bat ki wei ki department ki ba convert lang trelang nagamta ki constituency jong ko district bro ko de gane ke meeting ke mementak sini de ke meeting ke pasai so bon ki kam ngilai penbait bon ki kam ngilai pan perkhat pan snaro ban ya penbait nang ne khidmat ki eke de ki convergence ki hable ne nagal yang di RDE ro ke pengihap ya chuchu khidmat bat ke jing duna ke jing don kam susu ya ke di RDE ke badan hane por district jongi bat ngila ya keren ro ba ngin carry forward ya ke jing don kam saka government of Meghalaya but ngin persangkat bala ban penbiang pendap ban pen suk susu hakarukum trekam jong ka DRD nang ni nomor ba kane ka department DRD kadai ka way ka ba don kam na ka don tam nam ha kanu ka district lu de ngi hab hi ban pet kum kinong mikmat mga bat kini ki way ki MLA badon burom ki jongino na gini ki South League constituency san banga de ngila sim ye ka jikit kle ngila note down ye ke jing don kam ngila note down ye ke jing duna bat ngin ya trailang ngin don rengkat ban ya shikmat ban ya keren bat ke government of Meghalaya kamtam nangi laingut ki MLA ki badan hapok MDA government mga i MLA jong ka Jirang constituency i ba jason i MLA jong ka musling ro wala da imdon hangni bat ngi mentaro nakida bomla ban kian ngila sim ye kajik kle ba ngi kum kino mikmat ki badan lay hapo ke government ngin carry forward ye kane bat bangin trai kat bala ban wanra ya ka jingdon kam jong kane ka DRDA hakane ka district jongi nagamta ka jingya bet ya irti ka kam trai ki jong ka namata ki constituency jing koro mendengar singi ngila ya alat ban ya kendu kum ka governing body jong ka DRDA hapo Ribhoi district akaba deputy commissioner jongi lalu melalang ya kita khot barok ko kentup ya ki MLA sebat ki officer ni line department ban budin ban review ya ki jing pentri kam ya ki skim ki bahap po ka DRDA po Ribhoi district ya kum ka komiti kalong bijing mentoy sibun bangyo ban review ban budin ya ki skim ki ba kentup ya ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme kadi kawai ni skim ni kongsan na do kata-kata na umta gijing mentoy bagi development jong pat ba jong i khamtam ha nong kendong pat ha geju ko por layo ban budin ya kiwi di skim ki ba kentup kum ya ka PMAYG ka ba de skim ka ban yarap ban yo ban snai kini ki ying beduk ha ki nong kendong gi jongi bat ka ba smau tanat kalong bing layo ban budin ba nalor gitu buladon ka list hapo ka PMAYG ki bala don lupa gi kerteng bat hadin gatu gadon kajing persang nagaliang jong sarkar ban penrung gitu ki kerteng gi ba thamai bat ning layo ban budin gitu ban ngi scam ru gitu baru ki bala
yo ban pendrung kerteng ban sondur u Disember jong senam arjar khat pra bat apa sedang yo arjar khat kendai ngi scam gitu ru kat kitu bala ala ban pendrung i galis kin la ban yo e ka skim PMAYG yudi ki ying baduk pada gejuk ke por la yo ban budin ru ya ki skim ki bahap apo ka NRLM ka bolong ke jingrap sibun na ka benta kini ki self help group ki bedan ha ki nong kendong ki jungi bat kumju ru gitu ki village organization ki VO ki SAG ki bahap apo ki VO ha ka bala yo ban ya keren ya gitu ki jingrap ki bolong kum kini ki startup fund ka ba ki don kam nang ta revolving fund ki bagi don kam kini ki SAG bat ki village organization na ka menta ban pentelun ya ki kam ki jong ki batru ban la ban bagi ni ki SAG kini yang lagi jong ki kejat ingla yo urban budin halor kini ki convergence scheme ki ba nagaliang jong ka SINRD department lang ba ki BDOs lala ban menteri kam ka ba ki conversion scheme ya ka MG and RGA bat ka agriculture lan ya bat ka social welfare haban snai kini ki yang Anganwadi nang ta gajing day convergence bat ka soil conservation nang ta bat kiwi de ki department ki ba dan apo ka distrik ke jungi tinggal ayo awan budin ni kini ki bat ngingi scam bagani gajing kendu jong governing body nang ka pos for ban penjanai ya kir kom trikam ngi scam bagalong jing mentoy nang ta ki pajba jong ka Riboy distrik ki barok poi lengba gini ki skim jong ka SINRD department ki bala pentrikam lengba ka DRDA apo Riboy distrik